Kani gadai ga Dudarshan Meghalaya ban ngipediang sngubhai phibaro sya katup khubor menta ga janmit. Sya ban phai shiki khubor ki babnia ngenya pet chwai ki mat bokongsan. Minjur ka Khasi Hills Autonomous District Council ya kamang tingka ka Batam da Sun Point Arpsau lak tingka na kabenta usnem Arhajar Arpsau Arpusan. Pelat ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka work orders na kabenta khandai tali ki check gates. Pentikna Menteri Rangba ka Jylliew ukonrat ke sangma ban yakun persya ya ka jingkerni di drug ha ka sngira ke ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Bat Shangshit kanong ba shalong da ki jingrai tenrai ha ka Tamasa Rasong Music Festival. Di kubor ki babnya. Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC menta kasi kala ay jing menjor ya kamang tingka ka Batam da Sun Point Arpsau lak tingka na kabenta usnem Arhajar Arpsau Arpusan katkum ki jing ay jing ken ka Jylliew jong ka council kanlong ar spa arpunyo point san ar kulur tingka katba ka jing penlut pat kanlong ar spa arpunyo point sau pra kulur tingka na ka kenhun kaliang persya kilami no sabar ban persya ya u chairman uba strong pelak harjana uba lapen bana batang san ngut gitukhat kibawan ban register kerteng hakapor kinyo ban biatai halor kamang tingka. Kini kidukhat kilawan phai pat hadin ba UEM bakmi ya katanat platingka uba saybor lang warba ula ay kajubab hakapor long dorbar. 6 crore 77,500. The grant will be granted to the government in charge to defray the charges which will come in force of payment during the period ending 1st March 2026 for administration. Ke Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC henen kasi kilapan bana ba kilapelat ya ka work order jong ki khandai tali ki check gate bat chpau tali ki toll gate. UEM bakmi ya katanat trade uba Winston Tony Lingdo ulapan syai bala IT syakinong wai yakini ki khardap lingba ki shithi bala yo pediang naki namar ba kapor ka kim syam lala ban pelat padba ya ka tender. Haba ay jubab ha ka kenta kali jengkeli ha ka dorba lior jong ka council uba lingdo ula ong baka thong jong kini ki khardap kalong ban khanglat ye ki kam khayi bean da ki bamdei ki trai muluk ka council ka khmi lenti ba anla ban yo jingmi kumba khandai point pra lak tingka na kini ki khardap. Haringkat bat shi tulap ka perthai ka Jylliew Meghalaya kalaraki ya kasngi ban yakun persya ya ka jingkerni di drug bat ki kam khayi bean da ka bapenlong ya ka program kabala yalam da katanat social welfare haringkat ka jingit reilang bat katanat pulit na ka Jylliew ka dream mission bat ka max. U Menteri Rangba ka Jylliew ukonrat ki sangma ulaya shimbenta ha kani ka program kong ukongsan. Haba ay jingkren ha kani ka program ukonrat ula banjur halor ka jingshim kia jong ka Jylliew ban rat ding khong ya ka jingkerni di drug da ka bapenlong ya ki program ay jinghikai ka jinglet khanrai ki ktem khayi drug bat ki jingbu ya ki rehabilitation center. Kadba Menteri ka Tanat Social Welfare uba Paul Lingdo ula kentu ya ki borsh nong ban yatreilang ban yakun persya ya drug. Hakani kasngi la ya soiru ya ka MOU hapadeng ka dream mission bat ka nak chatna ka ban yatreilang nak benta ban kentiu ya kilat ay jing yada bat ban penbahabiang ya ki balangwap ha ka jingkerni. We all understand that the issue of drugs is beyond or is larger than simply the supply chain. And therefore, aspects of health is very crucial. Aspects of social issues, the rehabilitation, the counseling, and all the other activities involved in it
are also a major part of ensuring that we're able to tackle in a holistic manner this entire issue of drugs that we are facing. Laingot ki brio ki basya keno don kti ha kajing penyap ya Raja Raghuvanshi kentob ya Silom James ubade utrai kayeng bala Shimwai da Vishal Singh Chauhan bat arngot ki weipat ki bala tip kerteng kum ubalia ahirwar ubatrai kum security guard bat ulokendra Singh Tomar ubana Gwalior Madhya Pradesh ubade utrai jong kayeng hadewas naka lawan kit syakanong ba Shillong menta kasngi kibor pulit kila pentikna ba en setian bishar ya ki hakmat kayeng yang kasyari mentahi kasni ya kiwai pat ki jingwat benia en sapentip hadin. Menteri Bakmi ya katanat Water Resources uba coming one embon hinan kasni lapli pat ba ya ka office trekam jong ka Executive Engineer Water Resources hakasnang Maukerwat Southwest Khasi Hills. Haba ay jingkran hakani kasni uba embon ulapen pau ya ka jingkermen bakani ka office trekam bathamai kan ay ka jing syakri ka bakham jana ya ka district bat kenturu ya ki officer bat ban ai jing yarap ikinong snong bat ban pentik nai ka jing yat bet ya renti jong ka jing pentre ya ki scheme beper hakani ka snila ya syem bentalang ru daw MLA na kathan ki he officer bat kinong yalam snong rep nongriang ya ka bangila bat snai ki chekdam bantan ni ka umapitit ajing shar ni office lu dua Portland polio kedon bet ki mentah ki wadoi gi baga larangan lo Portland bedale chino phimbe nama kata kada kami ini ko kro la lagi bakla kan oi ki wakal er ni thap ko sejak ke bani ring beriya se man gasni la deni bakla ni thap ko kani report khap ha nama dandala Gagiway arban yadai tang naka daw jong ki tlaw sa. Menteri ke Sarkar ubadai ru nang aiktian ke Sarkar MDA uba polling do menta kasngi ula kerpat ya kiseng bhalang ban num le khlut halor ki mat bala ban wanra jing klumar khamtam ha ki kam bayadai bagi jing ya ka ja khaput haba ai jing kran halor ke jingja badangshan ha kasnong lapangap ula pentikna ba usembut menteri rang ba ke jela uba prestun tensong ula shimkhia halor kani ka kam bat ke Sarkar kan saya keren bat ke Assam ban penbet no ya kani ke jing uba pol ula ong bakani kamat kadai ke balane da ki post nem bat kenturu ya ki seng bhalang ban yatrai lang om ban yang persya ya ke Sarkar Jylliew. A small state that has had this problem for decades together. Instead of attacking your own government elected by the voters of Meghalaya, try to work together, try to find a point of synergy, a point of convergence, because in a crucial issue like border dispute, you can't have your own NGOs attacking your own government. So my message to them is, do not treat the government as a punching bag. We are here to perform, we are here to protect our people, and that is a sacred duty for us. La penlong ya kajing ya rally da ka cycle hapo ka phang padeng Ride for Recovery, Pedal for Prevention hanong ba shlong kom shi benta jong ka jing rakhi ya ka sngi persya ya ka jing di drug bat ki jing khayi bian bala penlong da ka tanat Social Welfare Government of Meghalaya hapo ka jing tmu jong ka dream haringkat ka jing trailang bat ka Meghalaya Police bat ka Max ka jing tmu jong ka ni ka jing ya rally ka long ban pen sngo tho bat pen sapriang jing tip ha ka bayadai bat ki jing ki bami na drug o Commissioner Secretary Pravin Bakshi ula penher lama ya kani kajing ya rally ha State Convention Center ha kajing don lang jog ki he ki han bat ki riu pau khmat kinong nya cycle bat kinong nya bike kila ya lingba kanong ba ban pen sapriang ya ki kubo jong kajing ya da bat kajing kot jing kia.
Ka office jang ka district social welfare bat ka sankalp hub for empowerment of women hatura kilayat rakhe ya ka sngi persya ya ka jing di drug bat ka jing khayi bean ha Captain William School. Hapo kapang pedeng breaking the chains, prevention, treatment and recovery for all. Lapen kop buram ya kani kajing rakhe da ka ADC ka tura ka Florina Boro ka balong kum ka kongsan ha kani kasngi. Kijing kren jong ki ba kongsan ki kentup ya kijing kren halor ki benta jong ka an bat ka kot ka khia jong kajing yada na udrak kajing pen i ya ki program kolshor bat kajing sam khusnam na ka benta kijing ya kop tho poster. Hihe sarkar kila banjur halor kajing dan kamban le na kabenta ka imlang kasalang kajing pensngotu bat kajing kersyan ni kajing ko jing kia ban ya le persya kajing di drug bat bantay ka imlang salang ka bakon ka bakya. Yan no display ala buat hiyo ni anjing tura district ko. In the second, congratulations. So I just want to, instruct or say, request you to kindly, maybe, you can monitor the students, their behavior, observe them day-to-day basis, so that you can help out at the very early stage, right? Rotary Club of Orchid na kanang ba shalom kila penyang ya ka signboard batamay hakalat siya ka surang maulay bypass banyarap ikinang wan jungo kay bat kinang late nang wan. Ya kani ka signboard bala baiting ka da kidkhat ka club lawan manpli da usuk Minder Singh ubaday district governor jang ka Rotary International District kabakan tob ya kilay hajar ars pa saw potali ki district. President ka club uba Anthony War ulapan pa ya kijingkong sanjong kani ka signboard ka banyarap ikinong let nang wan bat ay kublay ru ya katanat PWD bat ki bosh nang halor ka jing yatray lang jongki. Ulapan ti kanaru baka club kanang yatray na kabanta ban ay jing syakri siya ka imlang kasalang. Kani pat kahap aku public image mentah ingin saya mensua lang nilai ki kammo ta handai lang judan publicity tan kani pa kalong kawai ru na kai lat lang hi ang ni kadon ka Rotary Club ang ni telong sibuk ki dan ki brio ki la banan kam ki jingarap ki la ban sa ki la ban approach ni ru ma nilai ki kum mala batai menek ki silutli ki area fokus. Rakhe ka Ampati Southwest Garo Hills ya ka sngi persya ya ka jingdi drug bat ka jing khayi bian ha MFC badu holding ba ka jing itray lang jong ka DLSA ka tanat social welfare ba ka district hub for empowerment of women. Ka Deputy Commissioner ka Hema Nayak kalalong kum ka kongsan ha kani ka sngi bat kala banjur halor ka jing dan kam jong ka jing itray stam jong baro banyale persya ya ka jing sngi jong drug. Ka program ka pen-iya ki jing syampang ha kaliang kaan bat ki jing mut jing perkhat ka jing pen-iya ki program kolshor bat ki jing khat ban pentray kam ya kaan ka baklan bat ka jing yatray lang jong ki padba. Kani ka program kala banjur halor ka jing pensngotu jing yada bat ka jing penbha ha ka jing yakun persya ya ka jing di buat. Arts but culture hinne kasngi kala penlong ya karasong National Tribal Music Festival 2025 lani arhajar arpusan ha ususutham auditorium Shillong ha kani kasngi layo iya ka jingwan yeshim benta na ki khatali ki jilla ki bala rakhe ya ka jinglong barius pa jong ka jingwai tenra umentri katanat arts and culture uba Paul Lingdo ulayaro ya kani katamasa kun karensan ban penpau perthai ya ki riti dastur jong ki riulum ki bampat da pau bhat ula ongru ba ka sarkar kan pentikna ba kani karensan omtang ba kan penne ikiriti dastur tenrai henrai kan nang pau perthai ru hakisni ki bansawan is food for the soul and therapy for the mind. I'm sure that this year the festival will be celebrated with enthusiasm as Kumshi benta jong ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan Nasha campaign lapan long ya ka program ay jing tibbat ki
Kejing Jylliew kai football hakin shi pelun bala penlong da Ministry of Social Justice and Empowerment haringkat kejing itrelang bat ke State Social Welfare Department. Kejing temu jong kani kejing Jylliew kai kalong ban hikaya ki samla ban kiarna kejing di drug lingba kejing shim bentah ki kam Jylliew kai. Kekenshi mau panyan SSCC kala job ya kekenshi mau ria SC da arkul lakawai ha kejing Jylliew kai kebasyang shit bat keba itenan. Ukong san ha kani kesngi uba Wilden Masar UBDO ka Mauthat Raishan blok ha ringkat kinong kitkam ka district bat ki patba kila yaro ya kani ka jing temu na ka benta ka khubor jing kala ka jongka. Mentang inya pet ya ka jing long jing man jong kasun beneng hatura. Kejing kriat kalong 40 degree Celsius, kejing shit kalong 40 degree Celsius, kejing sngam ka haw kalong 90 na kasispa bat kejing hap slap kalong khatway millimeter. Haba pai pat sa kanong ba shilong, kejing kriat kalong khat 0.3 degree Celsius, kejing shit pat kalong 40.3 degree Celsius, kejing sngam ka haw kalong 0.4 na kasispa bat kejing hap slap kalong 0.0 millimeter. Kat bahajuwai kejing kriat kalong kat kandai degree Celsius, bat kejing shit kalong 40 degree Celsius, kejing sngam ka haw kalong 90 na kasispa bat kejing hap slap kalong pra millimeter. Kala bandan kejing hap slap ka bamalumala bat kejing tiet uperthat hatura shalong bat juwai hakibabun ki jaka. Bat katu ngilapoi syaka bakut jong kani ka thup khubor jong menta ka janmit hadu bangindai syambiang bat pila syai ka sngi kublai pi baro.